The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, pakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Kinoyalam ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South Samper Circle. Rengkat lang bat ka Sengkentay South Samper, East Khasi District. Kilapan pau ya ka jingsngau kia halor ka jingyap jengkisnyang, hagathan South Samper. Hakabayade bakani kini ki arkan hun beralam khamat dau President ka FKGGP South Samper Circle, uba Running Star Kharbani, bat ka President ka Sengkentay South Samper, ka Kong Betamon Kharbani, kilalay un pensngau, Syah ka Dr. Dikshyar, ha Office Veterinary, Light Mausiang, East Khasi District, banya selok halor kilat jingada. Hadin ka jing kendu ya ka Dr. Ksyar, kilasau tu ba ka jingyap jengkisnyang, ka deina ka jingshak ta, ha ka jingpang, African Swine Fever. Bat bun na kinong risnyang hathain South Samper, kimpat datib ha, syapang kini ka klam jingpang. Bat ha ka bayade bakani, ka Office Veterinary, kalarai ben pelong, da ka jingpen syai pat ba, ha kishnong ki bahap, hapo ka thain South Samper, kenang baki pat ba, kinsngau tu, bat kintip ru kumnu banyada ye kisnyang na ka jingpang. Ka FKGGP bat ka Sengkentay South Samper kila pentip ru ba kin salit banya kendu yang Menteri ka Sorka Jilla Bakmi ya katanan Animal Husbandry and Veterinary ubak san bor Shulai ban pensengau halo ka jingyap kha jong kisnyang bat ya ka jing jong kinong risnyang. Tona kaliang jongi ka Seng FKGP rengkat lambat ki Sengkentay na po South Samper Circle. To hadin ba ngilayo ya ka jing ut jingnam bat ya ka jing complain jong ki pajba. Jong kadang katain South Samper alor kajing yap jong kisniang ba nitib bah kana ke area South Samper jongi kumba 97 98 kide kinong kide kiba rijing ri bat alor kana kajing ri jong ki kamtam yusniang kilahap hakata ka ba kila dino limba kajing yap jong kisniang bat kalakta sibun yakipad ba abing ilap jong ikum kaseng namar khambun hi kawai pakawai kalong ying kiari be kita ki siniang penkha lane ki siniang pensengai mo but aling ma ka jingwan kane ka jingpang kala penyap ya sibun ba ki siniang but kala kata sibun yang ikum kinong rap lane kita kinong ri jingri but ki ba khambun hi kane ka area ke jongi ni limba kane ka jingri ni kersan ban phasko ya ki khun ni kersan ya kano ka jing don kam jongi kum kin kasam te kalolong sisa kajing du ka bakraw nakabanta jongi kum kinong rijing ri kantam kajing du bat kajing yap jong snya bat hadin bang layo ya ka complain ni kum kaseng berkat lambat kiseng kentei ni layo ban ya phone ban ya penbek balak nung kendu ya doktor veterinary kiban wan kibadai pej nakabanta ban ai kajing yada ya kini kijing ri kijongi bat menta kasngi ni layo ban kendu ya doktor veterinary bat hadin bang layo ban ya kendu layo ban ya keren ya tai sani bha kadau ke bala penlong ba kine ki jingri ki jongi kin suyap bat kaya jingjia ka jingpang ayu bat hadin by doktor ilayathu ba kane ka jingpang kadai kata ka African swine flu bat kane kala mo kala kata ya kane ka area ka jongi bat kala penlong ba sibun ba ki sniang ki kin yap lan kin yindu no bat hak juga por adin bang le ban keren ba kumno papno habide bat dawai desien ban ngisutu bakat hadu menta kimpat yo bandon yo to dawai ban ai ka jing yada nam tau ni jingpang bat ka ba ngisno tenaru hak jing ya kendu jongi ya kene ka por nilai flu jing mud bat i doktor badai peja kene ke area ka jongi doktor de veterinary balak no ngin ya penlong ya ka awareness ngin penlong ya ka awareness hakini ki area ki jongi nang baki pajba kilong aware bakin tiap bakumno bangin lang ban le khuit lane kumno ngin nang banri nang bangin laj ya kanika jingpang tenganget ba ka nakalin yung kaseng rekat lam dat Sengkentay ngin rekat lam ru bat borsnong kapat balak kumno ni haban ya trelang ya kanikam nang ba kanika jingpang ngin la ban penduk jahat penduk no hakane ke area ka jongi bat haka juga peru ngi kapat mo hanya tentu ya ka sorkar
berngis ngotu ha kajing keren jongi ru ba kidawai ru ki long ki baduna ban ai kidawai nam ta kini ki nori jongri jiri jongi bernengej ba ka sarkar ru kan kham yarab ban penbiang kidawai nang ba ken laj ya kene kajing pang ya kene kajing pang ha kene ke area ka jongi batunju ru wat la se gidon hapok kari bi jongi ru ngengej ka sarkar ka hab ban penbiang kidawai kedesin nang ba kan yada ya kene ka jingpang teng ikarpat ya phikum ki pajba kinori jingri baro bakin sobaha ban yesimkhia banwan sakine ki awareness nang bangin nang kumno ban yada abide bat kene ka jingpang Kajingwan kajongi mentah kalong ringkat bagi steng FKGGP South Sampel Circle man sakilang ya kajing ya kenduk kajongi bat I doktor veterinary hang ne halaj musiang te hadian bangila yo ban ya keren kumbala keren dei nong keren hakmat wila snow ba kalabiang kumno bangin yo ban ai kajing hikai ya kipat ba nong risniang ba ngin nang ban ri bat ban yada ya kajing ri kijongi te ni snow ban ai kublai shibo ni doktor hang ne namar sisa ila pediang bat ni sutu kajing ya keren kajing ya mir jingmot kajongi kan wanra ya kajing job namar naliang I doktor kat kabala ila ai jingmot hi kumno bangin ya trelang ringkat bat ipat bat kipat ba bat hakabai dei bat ki dawai ki dai sian ru ni sutu bahoj warla kas nakaliang jong ke government kala kham telot hi han rei nakaliang jong I doktor hang ne pat kat kabala hi ila ai jingmot kumno baki nongri kenla ban ya cakmat banri habai dei bat kine kisnya te nakaliang ka jongi ni so ban ai kublai shibon I doktor veterinary hene lain mosiang ba ila siamkia bat ki baro ki staff ki batrai hangne nakapor cakapor sisa ke ka ba ni kum ki pat ba ya kendu jing ni yo ban ya thu hai ilong ki balak loy ban wan mare saki sinong ki jongi ban pek ban ai ka jing sumar ka jing yada kat ka bakila henrei ni so thu ha ka bai dei bat kane ka jing pang ka bawan mentapat mentala arlai teli kisnem kane ka jing pang kalaban ha kisneng bat kilabon kisneng ki bangi la du no te kala pentroin bat kala tak sibon ya ka kamai kaji ki brio ha ka de ka dong ka than ka jongi te ngi su thu na kata ka daw ni so kia nyemban se ban mi sakmat wat la ka taru inget te ka jing trilang ning ba I doktor bat ni kum ki pat ba te nget kan long ka jing job ning ba jong ka sarkar kham tam ba kan ya le ban pen kloy ban pen mi no yo tau dawai ubala ban ya da ya kan ne ka jingpang kabala rat ding kho kabala rat rat ba hakini kisni ki ba menta ban penyap ya kisniang om tang hakane ka dong ka than ka jongi henrai ni sutu haka jela ka jongi hi barok ka wai Hey, up, ruko. Shwaba finshet da ka jo shi ka jo ko umpiang balapin don kam. Up shwa, namar ka ne ka kta ya ka kot ka kya jong fi pat kamariang rukum jo. Da ka bashet da ka ne ka umpiang kan tau bonjat ki jingpang. Henry, pim day pat bante shanala ne bantang pendono. Henry, minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban pen kala ya kane ko umpnyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan umktasyo. Iperti yang tau ke Iwan em ko wi ko prom ko au khanai phi Ivanไปคอนแบมกว่าไรสกอมคันตอมฉันแน่ประดามนี่ทำเป็นบทอย่างกินหลักพา bon sen ki brum ju kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi yo pho dai còn Ivan ông rồi cái bên husu cái gram mò tao đã bốn cái gram tem etir đi ki có con đây nè ya khi biểu ngài nên mà em khi mà vào tâm anh em già hết em sẽ là ngâm sang keo vào cậu Kami dapat yang pergi ke outline ni training ke boleh benai ni mata wapsna wapsai suruh. ngaku ai ama lại tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa hikai go nongkong daga simple design go ar dau hikai ke design mana je ya kan ga simple design Ini ke check tu ram sarkar mah. kam pada tharanga la do mesin dia sket kam kwa